Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Sakaway kabenta kabangakwa ban ong hang ni kalong. Baka tu ka ambulans. Kaba nakaliang ka sarkar kalatit, leng baka tu ka chief minister's fund arpo santali. Kala de poy mentah shillong. Bat yakani meneng larai nakaliang ka sarkar. Bakini bro arpo santali. Ngin IT ban penyaj hakatu ka 108 bakin le ya ka badon kam kabamut le se don ki district ki badon kam nang ta haslong le se don kam kan utli ya kata ngisania apo ka health department bakan walk out u director jong ka health services un sa walk out kumno ban le ya kata tang ba ya ka ban ron ya kani ngi IT ha ka 108 ba kin le ya ka badon kam